Amen. Ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Badish Torpis Ïapynïaw, ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Duwai ruh na ka bynta Nerius Sutinga, ba don hapdeng ka jingshitom. Duwai na ka bynta Jasmine Dkhar bad Nathaniel Dean, ba kin ïoh lad ban ïoh ki kam ki jam. Duwai ruh na ka bynta Christine Marbaniang, ba don hapdeng ka jingshitom. Hymn number 336. 336. Sa duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Sa duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Da jingkñia bakhuid bad u lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sa duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u ki paid Khristan baroh ki ïalum lang. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u ki paid bynriew baroh ki ïarwai lang. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad u. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai bad ngin nang aiti ïa ki jingthmu jong ngi baroh sha U Trai ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ngin nang duwai lyngba ka jingïasaid lem jong u Claude bakhuid, u long uba pynslur ïa ka Margaret Maria Aloke, ba nang ïaineh ha kata ka jingpynpaw jong U Trai ha ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu. Bad ma Dema ruh la ïarap ban pynphriang ïa kane ka jingrim pynleh. To ngin duwai ba U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ba ngin nang ïeit ïa U Trai, ïeit ïa ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu ha man la ka khyllipmat. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. Bunsien ngi bud ïa ka jingkwah jong ngi. Ka jingkwah jong ngi ka ïalam ïa ngi sha ka pop, bad ka pop ka ïalam ïa ngi sha ka jingïap ha ka pop. Ko hynmen ko para, ngi hap ban nang ban synshar, ban treikam ïa ka jingkwah. Bun jait ka jingkwah ka ïalam ïa ngi sha ka jingsniew. Ngi dei ban ïoh ïa ka jingkwah ban im ha ka jingim kaba khuid. Ka jingkwah ban kiar na ka pop. Jingkwah ban shakri hok ïa U Trai. Jingkwah ban poi sha bneng. To ngin sangeh shipor ban pynduh noh ïa baroh ka jingkwah kaba ïalam ïa ngi sha ka pop, sha ka jingïap. Bad ngin nang kyrpad ïa U Jisu ban pynshlei ha ngi ïa ka jingkwah na ka bynta ka bneng. Trai Jisu, pynkhuid ïa ngi na baroh ki jingkwah kaba jakhlia, kaba ym khuid. Pyllait lut ïa ngi na ki pop baroh kaba wan jia ha ka jingim jong ngi namar kum kine ki jingkwah basniew. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen para, ba nga leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ka jingleh leh, da ka jingleh palat jingïarap, da ka jingleh palat jingïarap, da ka jingleh palat ba khraw eh jingïarap. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sati, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ram, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ram, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta ki khynnah baroh kiba pynkhreh, na ka bynta ki asom, na ka bynta kiba jngai na U Trai. Ko Blei ko Pa jong ngi, me la kular ban ïaisah junom bad kito kiba leh ïa kaba dei. To ïarap ïa ngi ban kynmaw ba ngi im ha ka jingdon jong me man la ka por. Ai ba ka jingïeit na ka bynta jong me kan ktah ïa ngi ha kiei kiei kaba ngi leh. Ngi pan ïa kane da U Jisu Khrist U Khun jong me U Trai jong ngi, uba im bad uba synshar bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi Jakob, ka lynnong 1, ka dkhot 12 ter ter haduh 18. Suk u briew uba ïaineh hapdeng ka jingtynjuh. Haba u la jop ïa ka jingtynjuh, un sa ïoh ïa ka pansngiat jong ka jingim kaba U Trai u la kular ha kito kiba ïeit ïa u. Uba shah tynjuh um lah ban ong, U Blei keiñ uba pynshoi ïa nga. Da shisha, ka jingsniew kam lah ban ktah ïa U Blei, bad U Blei um ju pynshoi ïano ïano. Phew sien, dei ka jingriewspah bad ka jingriang ki jingkwah brai jong u hi kiba phon pynshoi ïa u briew baroh. Tang shu la pun ka jingkwah brai, ka kha da ka pop, bad haba ka pop ka la heh la san, ka kha ïa ka jingïap. Wat bakla shaphang kane, ko para bangeit ba ïeit. Man ka jingai kaba shongdor, man ka jingmyntoi kaba shisha ka wan na jrong. Ka hiar na u Kpa jong ka jingshai bneng, ha u bym don jingkylla ei ei lymne ka syrngiew jong ka jingkylla. U mon ban pynkha ïa ngi da ka ktien ka jingshisha, khnang ba ngin dup long ki kynja soh nyngkong na ka jingthaw jong u. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngin shim jingrwai Salm 94, nombar 730. 730. Trai, suk u briew ba me hikai, ba me ïalam ha lynti ka aiñ. ïa ki duna. Trai suk u briew ba me hikai, ba me ïalam ha lynti ka aiñ. U Trai un ong kynthai lypa, lymne klet noh la jong ka jait. Wat phai ka hok ka ïoh synshar, riewbeit kin shad na ïing bishar. Trai suk u briew ba me hikai, ba me ïalam ha lynti ka aiñ. Haba tyrsiang ka kjat jong nga, jingïeit U Trai ka bat ïa nga. Haba dohnud ka diaw khuslai, pyntngen mynsiem jong nga U Trai. Trai suk u briew ba me hikai, ba me ïalam ha lynti ka aiñ. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ïa ka lynti jong me to kdew bad to hikai, ka jingshisha jong me kan btin ïa nga ko Trai. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Ki synran ki la klet ban rah buh, bad ki la don lang, don tang uwei u buh ha ka lieng. Te da sumar u Jisu u la maham ïa ki. Bad to husiar na u thiah jong ki Pharisi bad jong u Herod. Ki la sdang ban ïa pyni para ma ki, u ong kumne, namar ba ngim don buh ei ei. U Jisu u la tip aïu ki ïa kren. Te u la kylli, balei phi ïa sait thma hana, ym don buh ei ei? Haduh mynta phim pat tip ne sngewthuh? Phi dang dum jingmut haduh katta katta. Phi don ki khmat hynrei phim ïohi. Phi don ki shkor phi phim ïohsngew. Phim kynmaw mynba nga la kdiah ïa ki san tylli ki buh na ka bynta 5000 ngut ki briew. Katno shang ki lyngkot lyngkai kiba tam phi la lum? Khatar ki la jubab. Bad haba nga la kdiah hynñiew tylli ki buh na ka bynta 4000 ngut ki briew, la kylli u Jisu, katno shang ki lyngkot lyngkai phi la khat? Hynñiew ki la jubab. U la ong ha ki, la jar kata phim pat pang? Ka Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Baroh ar tylli ki jingpule mynta ka sngi ka ïarap ïa ngi ban puson bad sngewthuh ïa la ka jong ka jinglong. U Jakob Bakhuid u hikai ïa ngi ka don ka pansngiat kaba ap ïa baroh ki briew ba ïaineh bad ïaleh pyrshah ha khmat ka jingtynjuh kaba bun jait. Mano ban ïoh ïa ka pansngiat jong ka bneng, kiba ïaleh pyrshah ïa ka jingtynjuh, ka jingpynshoi jong kane ka pyrthei. Kaba mut ïa ki bym treh ne ïa ki ba kohnguh lynter ïa ka jingtynjuh jong kane ka pyrthei, kin ym ïoh ïa ka pansngiat na bneng. Nangta u ïai bteng ban ong, U Trai U Blei um ju pynshoi ïa ngi. Bad u ong, namar ba U Blei u long uba khuid, bad uba khuid um lah ban pass ïa ngi ïa ka jingsngewlip. Na uba bakhuid um lah ban mih ïa ka jingbymkhuid. U Blei u long uba khuid. Te hangno ka mih ïa ka jingbymkhuid ha ka jingim jong ngi? Hangno ka wan ka jingsniew ha ka jingim jong ngi? Hangno ka wan ka jingbrai ha ka jingim jong ngi? Nangno ka wan ka jingkwah brai ha ka jingim jong ngi? U Jakob Bakhuid u ong, ka mih na ngi hi. Namar ka jingitynnad, ka jingkren kaba sawdong jong ngi ka pynlong ïa ngi ban ngop ha ka jingkwah brai. Haba don ka jingkwah brai, kaei kaban sa jia? U Paulus, u Jakob Bakhuid u ong, haba bun ka jingkwah brai ha ka jingim jong ngi, ka ïalam ïa ngi ban pun artat ïa ka pop. Shisien la pun ka pop hapoh jong ngi, ka pop kan kha ïa ka jingïap, ka jingjot. Ngi tip bun ki briew kiba phah, shisien ba ki sdang ban kohnguh bad ïa ka jingkwah brai, ka ïalam pynban ïa ki sha ka jingjot. Lada dei khynnah ruh ka shai jia bun sien. Ki khynnah ba lui lui, kiba khuid, haba ki la sdang jingim, suki pa suki ki ngop ha ka jingkwah brai. Ka jingkwah na ka bynta kiei kiei baroh. Teng teng ka lah ban long ki paralok kaba ïalam ïa ki sha ka jingkwah. Bun ki khynnah kiba biang bha ka jinglong, kiba khuid ka jinglong, ki poi sha ka jingjot, sha ka jingsngewsih, namar na ka daw jong ka jingkwah, ka pyntngit ïa ka jingim jong ki. Bad ka pun shipun ïa ka pop ha ka jingim jong ki. Ka duk ka duwai ka ïalam ïa ki sha ka jingjot. Kane ka long ka jinglong jong ki longkpa. Kane ka long ka jinglong jong ki longkmie. Kane ka long ruh ka jinglong jong ki khun samla ba bun ngut. Ki ong, nga kwah palat. Ki kwah palat aïu? Ki kwah palat ïa ka jingitynnad jong ka pyrthei. Ki kwah palat ban ïaid bad ki paralok. Ki kwah palat ban mad kaei kane, kaei kato. Ka wan baroh nangno? Ka na kata ka jingkwah. Ki briew kiba dih buhai, ki sdang kumno? Ki kwah ban mad, shu mad khyndiat. Ki khynnah ki poi sha ka jingjot. Bun sien ki khynnah, ki don bun ki khynnah babha, ki ïam sngewsih, ki jaw ummat. Lehse phi ki kmie ki kpa ruh phi tip ïa ki khun jong phi ki jaw ummat. Don ruh hadien kata ka jingjot, don ruh ki khun ki pyrshang ban pynïap ïa lade. Don ki jingjia kiba kum kine. Namar balei? Ka jingkwah. Ka jingkwah ka pun ïa ka pop. Nangta ka pynjot. Teng teng ka lah ban long ka jingkwah jong ki khynnah bad ki khynnah samla ban ïalam samla. Na kata ka jingkwah jong ki ka poi shano? Sha ka jingjot. Ki ngop ha ka tylliu kaba jylliew jong ka jingjot, ka jingsngewsih, ka duk ka duwai. Don bun ki khynnah kynthei kiba rai ban pynïap ïa lade, don kiba ot ïa ki kti. Don kiba pyrshang ban dih ïa ki dawai kaba ym dei ban dih. Nangta poi sha ka jingsngewsih, baroh shi ïing shi sem. Ka sdang nangno? Na kata ka jingkwah barit jong ki. Na kata ka jingkwah brai jong ki. Dei na kata ka daw, lada phi phai noh sha ka gospel, U Jisu maham ïa ki apostol, sumar bha na ka tiat jong ki Pharisi bad ki tiat jong ki Herod. Tiat. Tiat ka mut aïu hangne? Tiat kaba U Jisu ka dei ka long shaphang ka jinglong bad ka jinghikai bakla, jinghikai kynriang bad ka jingsngewthuh bakla. Ngan batai ïa phi. Ki apostol ki pyrkhat ngi don tang uwei u pud ha lieng. Uta uwei u pud ha lieng uba biang lut. U ïa uta u pud bad marwei ha lieng u dei U Jisu. Uwei u pud u la biang na ka bynta jong ngi baroh shi jingim. Lada U Jisu u don ha ka lieng jong ngi ka la biang. Hynrei ngi pat ngi kwah palat. Nangta ngi kohnguh ïa ka jinghikai kaba ïalam ïa ngi sha ka jingjop. Ngi dei ban ïaleh shitom ban don mano? Ngi dei ban ïaleh shitom ban don U Jisu ha ka jingim jong ngi. Uta uwei u pud un sa pynkdang ïa phi. U tip ïa ka jingkwah jong phi. U tip ïa ka lawei jong phi. Haba phi kynnoh phi dang shong pule kot, bud ïa ka jingpule jong phi. U Jisu u tip, un pynlong kumno ïa phi ha ka lawei jong phi. Phi ki long kmie long kpa, wat hapdeng ki jingduk, wat nang khuslai. Lada U Jisu u don ha ka jingim jong phi, lada U Jisu u don ha ka dohnud jong phi, lada phi don kata ka jingkwah ban im ha ka jingkhuid, U Jisu un peit pat, wat nym shah ïa ki tiat ban bit ïa phi. Bunsien ngi pyndonkam ïa ki tiat ban pynroi ïa pure u pud. Hynrei U Jisu u ong, wat nym wanrah ïa kino kino ki tiat ha ka jingim jong phi. Kaei ka tiat jong ki Pharisi? Ki tiat jong ki Pharisi ka long, ki la hikai bakla. Ki la ïaid wir na ka hukum jong U Blei. Kim shym la bat triang ïa ka hukum, pynban ki la add kawei hadien kawei pat ki aiñ ka rule ka barit baria, ka la pynjynjar ïa ki briew. Na kata ka daw U Jisu u la ong ha ka gospel jong u Mathaios, sngewsih, kordit ïa phi ki Pharisi, kordit ïa phi ki Sadusi, kordit ïa phi ki stad aiñ. U la kren ïa bun ki jingmaham pyrshah ïa ki. Namar balei? Ki shu bynrap noh bun ki aiñ barit baria ryngkat bad ka hukum, nangta ki la klet noh ïa ka hukum jong U Blei ha ka jingim jong ki. Ki la kheiñ sting ïa ka hukum jong U Blei. Bad kane ka long ka jingma ha ka jingim. Une u kylla long ka tiat ha ka jingim. Ngim dei ban bynrap ei ei, ngim dei ban kheiñ sting ei ei kaba ïadei bad ka jingim jong ngi bad U Jisu. Lada ki briew ki kren kano kano ka dur, wat nym sngap ïa ki. Balei? Bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta ki long ki ri pyrthei. Ki long ki don ha ka liang jong u bamait. Te ngi hap ban husiar bha ha ka jingim jong ngi. Nangta, kaei kaba U Jisu u ong tiat jong ki Herod. U Herod u bud ïa ki Sadusi. Ki jinghikai bad ki jinglong jong ki Sadusi. Ki Sadusi ki hikai kumno? Kim ngeit ïa ki jingmihpat jong ki baïap. Kim ngeit ïa ka jinghikai jingmihpat jong ki baïap kaba mut hadien ka jingïap ym don jingmihpat shuh. Shisien ba phi ïap ym don jingim ei ei, ym don lawei shuh ïa ka mynsiem. Kaba mut lada phi im bha ne lada phi im basniew, compare. Ïa kiba leh ïa ki kam kiba sniew bad ïa kiba im babha ruh kam myntoi. Balei? Hadien ka jingïap ym don lawei shuh, ym don jingim shuh. Te na kata ka daw u Herod, ngi tip u Ïoannis Baptist u la kren pyrshah ïa u Herod, phi shong klim, phi shong sang. Ym bit shuh ïa phi ban shong bad ka tnga jong u para jong me. Bad u Herod um shym la sngewsih, um shym la tieng, pynban u la pynïap noh ïa u Ïoannis Baptist. Balei? Um sngew, um kheiñ ban shong klim, ban shong sang ka long ka pop. Namar balei? Um don ka jingim jingngeit ha ka jingmihpat ïa ki baïap. Lada ngi don ka jingngeit ha ka jingmihpat ïa ki baïap, te ngin tieng lada nga im ha ka pop, lada nga im ha ka pop klim, lada nga im ha ka pop san, ka don ka jingma ïa nga, namar ka jingim jong nga kam pat kut tang ha kane ka pyrthei. Namar ka jingim kaba dang wan ka long kaba kongsan ban ïa ka jingim shipor harpor. Mynta, ha kane ka juk kaba mynta, don bun ki briew ki hikai kumno, mano ba tip hadien ka jingïap ngin mih pat. Te, lada ki hikai kumne, lada ngi bud ïa kata ka jinghikai, ngi long ban leh pop, dei ne ym dei? Kano kano ka pop ruh long beit, namar balei? Hadien ka jingïap, kan da kut ïa ka jingim. Phi die kiad, phi shong klim, phi pynsngewbha ïa ka met jong phi, phi leh kano kano ka pop, namar balei? Ym don jingbishar kano. Kane ka long ka jinghikai bad ki thiah, u thiah jong ki Herod. U Herod bad ki Sadusi ki ong, ym don jingmihpat kata. Kaba mut leh kano kano ka pop. Im sngewbha. Im sngewbha, pynsngewbha ïa lade. Bad ka jingim kaba don mynta ka long ban pynsngewbha kaba kylla. Don bun ki Khristan mynta, don bun ki khynnah ruh ki pyrkhat, U Blei u la thaw ïa ngi ban im sngewbha, em. U Blei u la thaw ïa ngi ba ngin kamai ïa ka hok da kane ka jingim ba lyngkot jong ngi. Ba ngin im khuid, ngin ïaleh shitom ban pynkhuid ïa ka jingim jong ngi, khnang ba ngin ïoh ïa kaba ïehnoh. Te kaba mut ko hynmen ko para, phi kiba sngap ïa nga, sumar bha ïa lade. Wat nym ngop ha ki thiah jong ki Pharisi, wat nym ngop ha ki thiah jong ki Herod. Namar ki don ki Herod hapdeng jong ngi, ki don ki Pharisi hapdeng jong ngi, kiba hikai ba kylla ïa ka jingngeit jong ngi. Ba ngi dei ban sngewthuh, ngam lah ban bud baroh ka jingkwah jong nga. Ngam lah ban kohnguh baroh ka jingkwah jong ka met. Teng teng katba phi shong bad ki paralok, ne para rangbah, para longkmie, ka wan ha phi ïa ka jingkwah. Peit, uta ruh u dih, kata ruh ka dih, uta ruh u klim, kata ruh ka klim. Lehse ki khynnah ruh, khynnah babha ruh ki peit. Hooid, baroh ki paralok ki don samla, nga ngam don samla, to nga ruh nga dei ban don, ngan ïaid bad ki, ngan leh kane katai, namar ki khana kren ha ngi ïa kine kita baroh. Bad kan sa jia aïu, ha ka jingmut kaba lui lui jong ki khynnah, ha ka dohnud ba pale mynsiem jong ki, ka rung ha ki ïa kata ka jingkwah, kaba pynlong ïa ki ban leh pop, pynban ka ïalam ïa ki sha ka jingjot. Sumar bha. Sumar bha na baroh ki thiah jong kane ka pyrthei. Khnang ba phin dup long ki khun kiba khuid barabor ha ka jingim jong ngi. Ngin duwai ko hynmen ko para. Phi ki ïing ki sem ba don jingsngewsih namar ka jingleh palat jong ki khun. Lehse phi don ki kmie ki kpa, phi long ki kmie ki kpa ba sngewsih namar ki khun jong phi ki dakaid kim sngap ïa phi. Ki ïaid peit ïa ka kam. Lehse phi don ki khun kiba stad mynshuwa, mynta ki la hiar na ka pule ka puthi, namar ki la bud ïa ka jingkwah jong ka, jingkwah brai jong ki, ka ïalam ïa ki sha ka jingjot. Ngin aiti ïa kita baroh ha U Jisu ba un pynsngewthuh noh ïa ki khun jong ngi ban ïaid ïa ka lynti kaba khuid. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi ba ngin ym bud ïa ka jingtynjuh jong kane ka pyrthei, ba ngin ym kohnguh ïa ka jingkwah brai jong ngi. Ngin ym shah shkor ïa ki thiah jong ki Herod bad ki Pharisi sawdong jong ngi, ba ngin bud tang ïa me, ïa ka jingshai jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lyndet hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïakyrkhat ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba ïeng bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmad ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 376. 376. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa, la jingaiu kawai. Ngi long u ka u Khrist, dei ban tylliat ha kor jingtynjuh, ban long u babha. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa, la jingaiu kawai. Sa wan ngi long u Khrist, hap kem hap ñiuh da ka jingshitom, ban long ka waiñ ba bang. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa, la jingaiu kawai. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang kun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na lynti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, ki jingai ba ngi tyrwa ki long kiba me hi me la ai. Ai ba ka jingïeit ba ngi don ha ki kan pynïoh ïa ngi ki jingai kiba ne junom. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me, ka bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh ngi duwai kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, ryngkat bad une u kpu bad ka waiñ, aiti ïa baroh ki jingtlot jong phi. Aiti ïa ki khun jong phi kiba tam sneng ïa phi, kiba Bud ïa ka jingkwah brai ka doh kaba ïalam ïa ki sha ka jingjot bad ka jingïap. Phi kiba ïam halor ki khun ki bym tam snem, aiti ïa ki. Phi ki khynnah kiba ïeit shisha ka jingkhuid, aiti ïa ka jingtlot jong phi ha u Jisu. Kyrpad naduh ka dohnud, Jisu, nga aiti ïa ka dohnud, wan pun ha ka dohnud jong nga ïa ka jingkhuid, ïa ka jingïeit ïa me. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyndang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong u Trai jong ngi u Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang ba thymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong u Khrist, to pynkhuid ïa ngi na ka jingkwah brai. To pynkhuid pynkhiah ïa ngi. To ïada ïa ngi na u bymman, na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me, haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pud jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Paip bakhuid jong ngi, Father Anselm, Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad khyndai kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, u Claude bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi, ba ngin dup long ki khun kiba khuid, ba ngin kyntait ïa ka jingawria, ka jingkwah brai jong ngi, baroh jait ka jingkwah ban ngop ha ka pop, ba ngin don tang kawei ka jingkwah, ban long kiba khuid, ban don bad Jisu. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingngeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Sngewthuh to kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong pop, ngam long ba ka ïing jong nga. Hynrei shong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad snam jong U Khrist kan ri nga sha ka jingim bymjukut. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga. Jisu ko lok jong nga. Me wan ban jngoh ïa nga. Trai Jisu, ngi aiti ha me ïa ka jingim jong ngi, ïa ka met ka phad jong ngi. Ngi kyrpad ïa me ha kaba pdiang ïa me ha ka communion mynsiem, ba men nang wan ruh hapoh jong ngi. Men pynroi hapoh jong ngi kata ka jingkwah ban kyntait ïa ka pop, jingkwah ban isih ïa ka pop, jingkwah ban ïeng pyrshah ïa ka jingtynjuh, ka jingpynshoi baroh. Beng lut na ngi ko Jisu ïa ka jingkwah brai kaba bun hapoh jong ngi, ba ngin dup lah ban pynduh ïa kane ka jingkwah baroh da ka bor jong me, da ka bor ban ïeit ïa me, da ka bor ban im khuid, da ka bor ban poi sha bneng. Jisu ba ïeit, pynlong ïa ngi ki khun kiba kwah barabor ban long kiba ri khuid, ban long kiba khuid. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Ai ka jingkwah jong ngi ban ïajan bad me ka long kaba seisoh ha ka met jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ba ngin dup lah ban pynduh noh ïa ki kñiang jong ka jingpang ryngkat bad me na ka met jong ngi, na ka met ka phad jong ngi, ba ïeit ba thoiñ jong ngi, na kiba thiap pang, ba men pynkhlaiñ ïa ngi ha ka jingstad jong ngi. Jisu, pynsleh ïa ngi da kata ka jingkwah ban roi ha ka jingstad bad ka jingkhuid, ha ka pule ka puthi jong ngi khun, ha ka kam ka jam jong ngi, ha baroh ki ïaid ki ïeng jong ngi. Ai ba ngin long kiba khuid, ko Trai. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Pa, ai ba ka Eucharist ba ngi leh niam kan ïalam ïa ngi ban bret lut ïa lade lynter ha me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Hymn 523. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Ka mariang ka pynbna ki kam ba jong me, bnai bad khlur bad ka sngi, kam phylla jong me. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Ngin ïaroh ïa Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.